Na Rympei U ka channel meta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Kipulit ka Tripura kilapan jingerap na kipulit jang ka Delhi ban wat ika khna college ka barangkhat khandai snem karta ka belajar ha Delhi lan rius sngi mynta kani ka kynthei ka batip kum ka sniha debnat ka bana sabrum jang ka South Tripura district ka dei ka balai puli ha ka Atmaram Sanatana Dharma College ka baran hapoh ka Delhi University na kaliang jong CM ka Tripura ro ula pha ikipulit ban shimkiai kani ka jingjia kasniha kalaya keren khaddu bat ki bahiyeng hasem jong ka kan nyautre jong new banai bat la pentip ru ba ka klem ki satia ka bank account jong ka shisin ru haki sau banai klem da sei pisa ka bala pen phla ba kumnu ka im bat na jrong ru kani ka jingja jong ka klem dara ya kinu kitiar kitar jong ka haka jingya keren khaddu bat ki bahiyeng hasem jong ka haka nyautre laong ba ka la lang bat ka parlok jangka ka bala tip kyrteng kum ka pitunia sya sarai rohila railway station bat kani ka dei ka ba la phone hakapor kumba san phun re baje ei por step hakapor kumba prasa kusan baje por step haka joi ka sngi ka phone jangka kala lep hadin bala phone ki bahiyeng bat ro kila phone no sya ka pitunia ka bala yathu baka sngi ha kamdan satya bat ka kumba kila penbet banyale hadin kanipat kilala ban shemdin ya uwe banyak taksi ubalai thu bola lekbu haka signature bridge ka Delhi bat kani ka long ka jaka ka bakhaddo bo yo iaka bat kani ka jaka kam long ka jaka ro ka basngai nakaliang jang dipulit ka Delhi da ka badan lambat ki Bri U jang ka NDRF ilas dang ban lekwa nadu ka khandai tarik bat ro ki klem shem yaka ba namar kani ka jaka ka long ka jaka ka bakhaddo baru kalong ka jaka ka baduna bha badan ki CCTV hynrei hadin balawat benia ya kani ka samla ka bakhat khandai snem karta lalap ya ka metiap jongka napo ka ni ka wa Yamuna river hadin bakala ja kumbah nriu sngi baru ka jing tresitam ki pulit bat ki NDRF lalap ya ka metiap jongka napo ka gita colony